menengkong kumu trai jong kene ke jeka jong kene ke badan ke bangidon hangne kum urang ba slong la ngasu ban ai kublei ya ucerman jong kene ke program bola khot yang anak benta ban priang subhai ni barok lang hakane ke por te hak benengkong ngasu ba ban priang subhai ublei trai kenran bau nia don lang rengkat bat ngi hakane ke lempung kebaleng ba jong ke jing don rengkat jong u le se ke berkhot leng ba jong ke jing persat mensim bokoj jong u un don rengkat bat ngi ban pensai ya ke jing mut ke jing perkhat ya ke perkhat ke perdang nak benta kene ke program hak bede bat ke jing sandur ya ke imlang salang lengba jong ke jing sensyar kadar pai ba bangin yo kinong yelam kibastat kibasimpang kibatipru ya launong tau teknik kepor ngapriang subhai blei trai kenat bondon rengkat bat ngi hapleng jungi iwei bat kabar ngaso ban priang subha ya i ba ban tidor lengdo ibadai minister jong karep karyang lane agriculture minister but sport minister government of Meghalaya kublai ba priang subhai pipoi ha kapor kebabiang ya kading wan yuk bijak ke jempi ha kane ka dong bat katang yu jengi hukum kane kapor kabagi pai ba bat ba pilaru ban yo i ya sibun ba le se ki jing duna ki bangidon ha kane ka dong bat katang yu jengi hakum kane kapor na priang subharu ya ki officer lane ki parlok ki jong i minister ki bayawan ringkat bat i hakane kapor ki ba ngamla ban jer kerteng na priang subharu ya iba Roswell sedap iba lajit ya kane jeka ban pelong ya kane ke meeting priang subhai pi ba balong kum u kandidat jong ka parti PDF iban yakun na kane ka konsumsi kajungi ha kane ka election kabanuan nga priang subharu ya ki party man mo ki nongkit kam jong ka parti PDF nadu ki central body nangta jong ka block jong ki circle ki baper ki bang le sengamla so ban pon map ki bang amla banjer kerteng ha kane kapor bat nga sobat priang subha ya pi baro kum ki pai ba nong song snong jong ka mahoti konsumsi hi baro koi ki balai poi ha kane kapor ha kane ka jeka ka bapila ban pelong ya kane ka meeting bat ngaru kum urang ba snong nga soba ngayo ya kane kalat ban sim bentalang tengan num penjrong ya kijing priang subha Henry hakabede bat kani kapang ngamdon hiru kata kaban konbas election Henry kalong kai ka ba pasat jingmot ha ka jingmot ke jing perkhat ke junga kum urang ba silong ubachim ya ka kam ha ka imlang salang bat ban pejru ya ka roy ka par jong ke silong ngadon tang ini wei i jingmot i bangadon hadin bangala perkhat marwai hakum kane kapor hapeng jungi ngidon hangne ya iba sorry iba Roswell sedap ukun dap senrang jong kane gadong bat kathan ke jungi ladangin pet ya i udai ubreu ubaret ubalengkot lada ngin pet hakaliang jong kaspa kapau udai bawan nagaying kasem kabadok kabale se don na preng jungi le se ki bakam rius paru banyau
kita kini gijingdon gibaudon une urang ba bat le se ha kata omdi banga penrem ka jing sisya ka ba mapibar kot POE hot dadon kata ka qualification ka ba hadu kata ka ba bun le se na preng jong kipat ba long song song kibo kumya kata ka jingkeli ka ba bun ka jingkeli le se la banbu ya uba Roswell hadu kat no udon spa kata kau ke jingkeli le se bagi pat ba kila banbu hadu kat no udon kata ka jingnang ke jing start kataru ke baki breu kila banbu ke jingkeli ka ba kai ke ba penlong yu ban yele election tengah ngan numbu kum kono ke jingkeli Henry kawai ke jingkeli ke bangabu dayal de ke longba bat ha ben kong e aso ban ai ke jingero ya kumune kun dap senrang jong ke ne ke dong ke than ke jungi hapreng jong ke jingleng khoi ling boy hapreng jong ke jinge bat ke jing jar ha ke jingya lenti jingim ulanut ban mi blut na ke banta ban sim banta ha kadi ka rensang ngatharai larangi keli yau a ubi uke ter le se ki babyang kapisa byang kaspa kapro le se ki byang kita ki qualification ke bagi don ki bala penlong ki banyale ye election bat donru kum bengilamat kilawan banyale election wat ki bana sabar jong ke konsumsi ke jengi lada ngasau ban bu ke jingkeli yau a lene biu ke balai piwan ban yele election nang ne na po mau hati ngam tip kai ke jubab kila ban ai kai ke jubab kila ban ai Henry ngatharai lada bu pat ke jingkeli iba Roswell sadap balai pi kat kani ke jingduk kat kani ke jingjenjar ko papimat hala ke jung ke ying ke sam kum babangi pat ba ngiyoi hato pidon ke spa ke pau hato pi byang kumba kiwai ki kren haduk katno kata ka kerdan ka papidon ka papidut benjalen ha hapo assembly ngatharai kum kita gijingkeli larangi keli ngatharai iba Roswell sedap dak besuk ila ban jubab Henry kalong ngatharai lada de manga upada sabar jong ka konsulsi ngan wanyal election lese hapo mau tidak keli ki priu yang aku kata jekeli ngajenjar ban bab ban jubab mo Henry nganget iba Roswell isuk ban jubab lese wadangaru ngala ban malum mala ban mudur kum kinu jing jubab baila ban jubab lamar balese iyo ya kata ka jing sa din kabahadu kata-kata haka konsumsi ke jengi lese ngila yo ya kita kinong mikmat ki baruspa ngila yo ya kita kinong mikmat ki baharukom Henry lese yoi ki patba kidang ya kendu ke jinge wat ban ya kendu ya kita kinong mikmat ki jengi lese deina kata ka benta kabana kaliang ngejeng ile se ngam don kam ban batai mai tharai insa batai sai hapreng ngejengi naka ei kadau kabala penungi banlong ubaslur bansim kat ya kanigakam tena kaliang ngejeng lahi ngam don ei
Banong kani kapor Henry ngasro ban panpau ya ka jing sukmen bat ngasro ban ai ka jing yaro kabah hadu kata-kata kahabang apet hakini kisnem bat kipor kibalaligno kala isitom sikat day nakabenta jong ngi ki kun samla banya sim benta ha ka banyale ya ka election wat lada ngidon kita ki kun samla kiba labyang ka jingnang ka jing start labyang ka jing tip ki labyang ha ka personality la ibit ibyang ya ki Henry ka ka ba ngayoi bahakane ka jinglong jong kane ka san pertei haka ba ngiyoi ba ka jing sneo ka larung haka politics da ka ba ngi ki ba ngi siya penbet haki pisa haka por election kala pendulat bat pendu muslim ya ki kun samay jong ngi badon kum ya kata ka jingmot bat kala pensepting ya ki bakin mi syakmat nala ka jong gaying nala ka jong gadong nala ka jong gatan banyale ya election naga banta bantrei naga banta jong gadong bat katan jong ladehi don ki banang ki basta don ki babit ki babyang Henry namarba hapo ka konsusi jongi baro ngilong ki baduk bat mangihiru bunsin ni ong ba lada start kat bastat nang kat banang Henry lada omdon gespa kamentoy banyale election bat kata kapendulat kapendu bensim ya ki babun ki kena samla ki jongi ki badon sisa kata ke jing start jing sempang wat banna poi syadu kata keredan banlong kum kita kinong yalam hapo ke konsulsi lade haka state Henry namarba la rung kani ke benta haka ba la pendengkam daka spa ban penbet yang nyupat ba ki kena ke jongi ki ranno sedin ban simbenta ban yale ya ka election halor jung gani ga benta ga slow ban penpau ya ka jingyaro ka bakraw ka bahadu kata-kata ka ba nagalyang jung iba Roswell kum bagiyo kum ba ilong Henry ulanut ban sim ya ka ga sinjam ban ba ya ka ga lengkor ka ban padya apreng jongi unong sok sidong kabama ile se idap da jing sukya bat le se lada in poi hakathong jong ka jing job kanlong kalat kalenti naga benta ki ba hadi labut ban perkhat lade ban sim karai ba pleng ki pajba ki jongi ki la seutu ba krempi saru long ban yele election hantangin sayo ya ki beliau ki babit ki babyang ki banang ki bastat ki banaga dong katan ki jongi ngim don kamsu ban simwai ya ki ba nabar kata ka ai kalong ka ba ngaso banai jingero ka bakraw hadu kata-kata naga benta jongahi ngayoi baha ka politics lane haga jingel election lese bawat ka surkar ka konstitusi jong garin dia kam simlapo ya kata ka jing kerdan ya kerdan jing puli bat kadon ka ere ka ile se ka daupa balai ba ka konstitusi jong garin dia kam simlapo ban yale ya ka election MLA don kamban pas BA MA bat kum ta ter Henry wat da bomnang ban ru ula ban yale election ubom tip ban pulir ula ban yele election lada ujob ula ban sim hakata ka kam kum ka sensar kadar nadu ka por man hindai mo kum ban shu kan mau nga tharai baro hindai ki kristan bawat ubleiru ujib yaw Moses ban long unong yalam jong ki kon ki pajba Israel ban yalam kum ulidar lane tau chief minister jo ki ban yalam lenti ki ban sensar ki hakabas dang Moses suang ko kenrat
ngatang ban kren klum fum kumang ni kren paro ong kum tam so to ban ya kren ha ga jing tlun umat ban kren kumlo unli ya saj hakmat jung paro mo Henry ublay pat bostad uyo i om ya kata ka jing tlun ke jung Moses Henry uyo i ya ka mensim ka badap senrang uyo i ya ka jing yaine uyo i ya ka jing satar bat uyo i ya kata ka donut ke jung Moses bo don ke jing it ya lagi jong kipat uang om lelei lek bet mame lada metlun memlat benkan ru ngan sa pembot rangkat bat me ya uwepat unong kren ya no upha ban senran bat u ya u aron dedem dei pa ban senran ya u bat u aron te hajing sisa u aron di balat bha ka ketin ka thalik u balat bha ban ya painia Henry balai u blei jet ya u aron pa ujian ban ya tau Moses ubam bomrat ban kren Henry ublei yo ile se haga jibing jong Moses udap da jing start udap da jing simpang udap da jing Yesa udap da jing yaine bat udap da jing it haba uyo i ya kita ki pa Israel jong u bagi syale ben hakti jong kinong Egypt wajib yo bat Moses ulayalam ban penlayut ya ki kun Israel nagakti jong paro tele se hakum kali ka poru ka konstitusi jong kari India ru kabut le se ya ka ei ka ba la sandur ublay nadu ki por kulong kuma ban long kinong sensar ngidon kam ya ki breu ki ba sempang bat kata ka jing sempang ula banlong ubreu ubomlang ban pule ula ubreu banlong ubomlang ban tho bantar Henry udon ya ka bison udon ya ka jing yo i jai udon ya kata ka mensim tristom bat ya kita ki aka baro ka sorkar ka bu ya kita ki nongtrei ki babar khoj bakila ban interpret mo ban pensai pat ka ai ka baudon ban penrung ya ka haga jing tho jing tar ban apply ya ka practically tengah tharai halor itai bentang tharai baru sueli zuto bhai kata tagadaw bala penlong i ban insim ya kani kesenjam ban yale election what happening jong kata ka jing sya krenben nagi kiwei pat kibala banong umdei ubreu banang bostak umdei ubakumta Henry hakoi kaliang kamentoi kita ki aka baro kamentoi kita ki spa ki pau ki bante hak for election kamentoi kita ki jingnang jing start Henry naga donut jong ubreu lada don kum kita ki jinglong don kita ki jing sempang don kita ki jing it ya lagi jong ki kun ki hajar lani ki pat ki pradong prathan kam mentoi kita ki aka berkhot te lese iba rasul sadap da kata ka mensim ila sim bat rairang ba banyale ya gani ka election bat ngasu ban ai kuble ya piru kum ki nong kersan ngalet pidon kum kata ka ju ka jing skau na kata ka daw pilapoi banwan ha gani ka jingelang ka bala penlong da gani ka parti PDF ngandum kren sibun kiai Henry ngaso bangadon ka hop ban ai ka jing yaro ya kumuni urang ba ubala sim kumunong yalam bat ngatharai kermen kitbok kityang baun poi sina thong jing job bat kata ka jing job ka jung u kanlong ru ka jing pen kutno ya karu komperhat hapo ka mawati konsunsi ki jungi ba banyale election kamut kamdei tang kita kibadon kaspa kahajar
Henry manu la ban yale election napo mohti kabanong ru kalat nagbanta si bunba gi kun samla gi jongi ki badan kum ke jatta ke jing timu bakin bot ya kani jing sur jong une orang ba te si bentang athalai kabenta bala yang ban kren kum unong priang subha Henry ngala krentam tenga slow ban kerpat ya chairman bapniai kini ga jingelang le se mo ngala ya sabar jong uput Henry ngaslo ba ngandum denot si ubannya keren tengah sukren lah ke keren no tengah kerpat ya fi nam suwi ai namar kadon ha ka sim ke jonga ngaslo ba ngama ban kun ba ngaslo ban pau jingero ya iba Roswell sedap ibala sim kumuta usiar lengboy lengkot uban lek sakmat jong kesngi hapreng jong ke jingduk bat ban lek ban yaksat ban yasat naga benta jong kani ka mahti jongi ka basa ka jingdum basa si simpat ba kasngi ka bapernai kan syaibyang bat kan pasyat ya kita ki singi ki batensan ki jat singi batensan ki jongka bangin yo pat ya ke jing syai bat ke jing saat ha kani ka dong bat ka than ke jongi te tang da kini ginten ngaso ban ai kublei ya phi baro kumjo ki kenrem kelendam ki badan hangne to kasngi ke bakamen kasngi ke badap tak jingkermen bat na kaliang jonga ngakit bokir yang na ka benta jong kadeka parti riulum PDF hapo kajing yalam jong isar bantaidor lengdo bat hapo ka konstitusi jong i kajing yalam jong i partimen bat kajing yalam jong iba Roswell sedap bakan nang kim kan nang roy kan nang par bat kumjuru ngakit bokir yang ba kajing tu jong iba Roswell sedap inpoy syakatong jong kajing jom te kumurang ba sinong ngaso penpau ru sakawi pat kajing kemen ngabadu kata-kata kabangyo man kublikti bat i minister jengi hakani kapor lese ngisidom ban ya kendu ya i te ilawan hang ni hapo ka sinong jengi ngaso ban sim yang kani kabu sang ngam don kam ban batai ki ai ki jing don kam ki jengi philayo i dak la ka jong khamam te ngangit ba kat ba pidang don le se hakabor ka ba pinle ai le se wat lahi por i ba kliat ban pelem ya ke ai ki jing duna ka badon saudong jong kani ka madan ka jengi ka banga tharai ngam don kam ban kedau sibun ki jing duna ki badon kam ki badang dai na mataban penbit penbiang ya kani ka madan khamtam kani ka sinong bat kani ka dong kani ka madan ka don ha ka benta ka ba ha preng jong ka mahti kun ka center hat jong ka mahti konsensi jengi ha ki babon ki program jong ka sarkar ki babon ki program jong ki wi pat ki program jaha ka imlang salang ngipenun kam ya kani ka madan bat nang kata daw nginang idon kam sibun ki aka na mantaban penbahaban penbit penbiang tesar kumurang ba sinong ngabu kani ka apil wala nang ngimdon kalat ba kren bahabat fi Henry ngangit kum parakasi parakara ngatarai pisutu ya kata ladadon kanu galat ka ba phila banle nakaliang ke jumpisar subha ken mau lemingi tangdang ini kentin ngasu ban ai kublei nang bata jumpi baro nang bata jong kene kepor kamtam ya Jerman bapnia ya kene ke biting kublei sibon kublei si hajarngo